Kini AKASHVANI SHILLONG ke khubor ban pulia phi de imerino gti walang. Kimat ki bakong san jong ke khubor mentak step. Pelat ka GHADC da ka wai ke sur ban penbet thamai biang yaki kindon trekam shispa arpra bat shispa arphundai jong ka Assam ban Meghalaya Autonomous District Rules ka khandai spa san phuai. Shong jilang menteri ramba ka jila konat ke sangma baka menteri pelapisa tingkat ke sorkar pedeng kumjubat menteri kena katanat Ayush Pratap Rao minhin ke singi New Delhi. Kentu MLA ke BJP uba AL Hek ia ke sorkar pedeng ban ra ia ke FCRA Bill 2000 syaka Joint Parliamentary Committee haswa banyatai ha ka yeng darbar thawan. Ki khubor ki babnia. Garo Hills Autonomous District Council GHADC minhin ke singi da ka wai ke sur kala pelat ya ka jing penthamai biang ya ki kendon trekam iwei ar phra bat iwei ar khandai jing ka Assam bat Meghalaya Autonomous District Rules ka khandai spasan huai ka balong ka jing plelenti bandan la ka jong ka electoral roll ha ka te ka jing penthamai kendon trekam tang ki brio ki basong basa ha Meghalaya bat ki badan ya ka scheduled tribe certificate ki la ban vote ne ya khun ha ki election GHADC ya ka tika bill an sapha manta sha ulat ke jala ban yo ya ka jing manjur ki dekhot ki badan ha ka bor sinshar ba kumjo na kalyang persha ki la kershan ya ka tika kendon an wala kata ki dekhot kalyang persha ki la pen pau khendet ka jing bam sngo hun halor ka jing wing no e ka contain indigenous Chief Executive Member CEM Dharmonath CH Sangma ula ong bakani ka sinjam kalong ka bansa kan mau ha ka kitab history jong ka GHADC. Menteri ramba ka jila konat ki sangma ula shong jingelang bat ka menteri pelapisa tingkat ka sorkar pedeng ka Nirmala Sitharaman lembar menteri kena ka tanat Ayush Pratap Rao Jadhav minhin ka singi New Delhi. Ha ka jinge kendo ikran bat usangma bat ka Sitharaman usangma ula penpau ya ka jing sngokhia ka Meghalaya ya ka jing bo pot ka sorkar halor ki project ki bayo jing kershana shabari na ka bata ka than chate lamingi bat ya ka jing penne ka jo ka dor ya ka jing yo nong na ka jing ya bu jadi pisa na kini project ki badang pentelun menta ukonar ki sangma ula ai khubli sngongo ya ka Sitharaman na ka bata ka jing kershan bagaju ai barabor ula ai ru kajing kan bat u Jadhav halor kajing themu ban penyar ya ka North Eastern Institute of Ayurveda bat ya ka homeopathy ya Shillong da kajing mot ban kentiu ya ka Meghalaya kum ka pedeng jong kajing puli Ayush kijing wat benya bat kajing hikai ha ka koi ka khya ka man la ka sngi u konot ki sama u la panjing ka shan ka sorkar pedeng ban yo pen klan chu iki lat pen biang ya ka koi ka khya ha ka jela Kakenhuan ni Meghalaya kalalit siya ki jela ba pher banyo lumjing tip bat jing hikai na ki halor ki lat trekam bat jing syakri ha ka penhe pensan bhai ki khna kum ha ka koi ka khya ka jing ra byang por ba ka jing kershani ki ba tlat bat ki ba khamduna ketika kenhuan ka kentup iki brio sarkar na ka tanat jong ka koi ka khya ka Rastriya Bal Swasthya Karyakram, Meghalaya Early Childhood Development Mission, State Resource Center on Disability Affairs, bat ke Asian Development Bank. Kakenhuan kalalit jmo ya ka Christian Medical College of Vellore, Nimhans Bengaluru, bat ke National Institute ha Hyderabad ke bakhmi kerpang ya ki brio ki baduna ha ka jabing. Komisi bentana ka jing rakhe pendan buram ya kaling ho snem ka ba phrap ho jong ka jing yo lal doi kari ka bor punya district jong ka West Garo Hills kala penlong ya ka jing rakhe inter school quiz ha district auditorium tura but ya ka jing ko tho SC ha government girls high secondary school tura minhin ka sngi ha ka quiz ka St Xavier's High Secondary School tura kala yo ikanam jing job both sa Don Bosco High Secondary School ha ka kadan ka baar kat ba ka Government Boys High Secondary School kala wan balai ka ji kop tho SC kila dan saupo mo gi khina school ki bala wan yeshimta na ki school ki ba pher ki badan ha ka link district kani gran sa ne kop la panlong da ka jing thmu ban ai lar ki khina bakin pinpaw shabar ki jing tip jing so tho jing ki ha ka bai dei ba ka ri ka man sim idri ba ka jing mut ka ba shisha jong ka jing rakhe ka sngi jing yo lai loi ka ri ikinong job ha ka jing kop le quiz ba ka tho SC sapun ko buram ha matchakol grade tura ha ka jing ekman Independence Day khat santrek unailar 8000 arfun rio kani gari ka khubor ka bawan shpi na ka AKASHVANI Shillong kat
bakari kadang pun kre ban rakhi ke ski light loi ke phra phau jongka ka Akashvani news Shillong kawan lam shpi ki jingbatai ki bakarpang halor ka lama lairong jongkri India Somaban abat skap ki jingbatai shpang kalama lairong kri kani kalong ka jingbatai ke bamenta kasngi Katkum ka an the Prevention of Insults to National Honor Act kat kendai spa new paway ya ka lama lairong geri la manating e ban pendon kam ya ka kum ka jan siang ne kum ka jan tam kum ka uniform ne ban phong harum singkai ne ban su ne than ha ki kushon ki rumal ki jan nyan la ne kinu ki jan phong omdei bandon kanu ru ka jing tho dang hapo ka lama lairong geri Omdei ru ban penan kam yaka nakabenta ban song jing song. Ban omdei ru ban penan kam yaka nakabenta ban tam ne banda yaka nu ka kali la ka long hakanu kanu ka rukom. Kato mendan galong ka jingbatai ke bakarpang halor kalama lairong jongkri kani gede ka Akashvani Shillong min beteng biang menta ya ka kubor UMLA ke BJP Ubadairu Menteri Badan ke Sarkar Jilla Uba AL Hek ula kentui ke Sarkar ban rae ka Foreign Contribution Regulation Amendment Bill FCRA 8000 Rio Sheka Joint Parliamentary Committee JPC Hashwa banon rae ka yang darbar thawan Uba AL Hek ula itu ba ula depha da ke jingtho asya Menteri Korbar Rio Amit Shah ha ka baidai bat kate ke jingthu ban penlong an ya kate ke bill wala ka taul pen snguru ba Menteri ula ai da kajing pentikna baka FCRA kan amwana jingdo nong AA uba AL Hek ulai thu ba kiwe ki kendon ki badan hakate ka bil kidang longhi ki mat ki bas ngokya uang bawa laude UMLA BJP udan ya ka hok ban pan pau ki jing sngo la khamelenti ba ka sarkar kan sonra ya ka FCRA bill banya tai hakiyeng dorbar thawan haka khat artarik nailar hashwa ban penkut no artat ya ka dorbar liur Menteri Sarkar Ubadairu MLA na jirang ba sos na sotun uong ba ka jingbu ya ki outdoor solar powered air purifiers laniki kortrika man pen khoj ekale air ka bajaklia habernihan kala rap shibon man pen khoj ekale air hadu sauphau hadu 100% kat kum ka jingyo jingtip ka basdang ka Meghalaya Pollution Control Board MSPCB kala sedang ya ka jing persyang bu ya ki kor pen khoj le air Waru C6 ha artli ki jaka ha kathi ka than ba bon ki karkhana ye ki te ki jai kor tan le air jakhya la permit da ka company Zero Carbon Tech 24 Private Limited ka balong try na Mumbai ki longkom ki jingjar ya ka RB bat palat pat da ka le air khoj ka ba hadu laipo litar ka le air khoj ha man la ka shi second uba asatun uong badang ap mentai ka kaiphat ka babnya hashwa ban ai ya ka jing pentikna ka bapura ulai thu ru ba ka jala Assam at Meghalaya ki atrai lang ban te la kam ya ka jing jakhya ka le air habernihan ka school pai Mount Shillong kala penlong ka parent teacher meeting ne ka jing kendu apeng ki kimi ki pa ki no hikai banya kran pli jingmot halor ka jing ai tika banya daya ka HPV ha ka te ka jing lang ki ladon lang ki kimi ki pa jing ki khana school kini hikai ki start champang ha ka koi ka khya banya kran halor ka jing dai ka koi ka khya ka baran kam ki khna ki barang ki samla u district immunization officer Dr. R Lalu ul ai ka jing penshai ka banya halor ka human papilloma virus but ulabatai kumno kajing ai tika lepa kala banyarap khangi kajing pang cervical cancer bat kibai kajing pang bangpong kibai dei bat kapla khon ula jubab ye kajing kli kiba ki kimi ki pa kila kli ban sngo tho khamba ba ula banjor ye kajing dan kaman ai ya kani ketika ya da jingpang na kapta ki samla lut kan thai ka principal jo ka pain mount kala dan lang kajing lang ringkat ba ki supervisor bat ENM na lady care dispensary laban kinok punya school ki ong ba kajing thumu ka bakong san jom ketika program kalong man ai jing tip jing so tho bat ban penchori kitai ki jing ai tika East Khasi Hills district ki shakri na katana jong ka ko ka khya ki la banjore ka jingdan kam banya trelang ha pring ki longing longsem ki school bat ki nong sumar banya open klan ya ka jing pin bit pin biang ha ka ko ka khya jong ki samla lot kan thai kato ni ka khubor kala kot bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong sngom haban amantai ki khubor na Delhi सोलर पावर से बिजली
बिल जीरो करने का भी है।